Hadien shi kynta ba ka NEHUSU ka la khang tala ïa ki gate NEHU ban ym shah ïa ki kali ban rung shapoh NEHU bad ban mih shabar NEHU, ha ka 5 tarik u Nailar 2023 ki bor pynïaid jong ka NEHU ki la phah da ka jingthoh sha ka NEHUSU ban pan map na ki samla pule ba khlem lah ban pynbiang bos mynta ka sngi ïa ki samla ban thoh ïa ki exam second semester. Bad ki bor pynïaid NEHU ki la kular ruh ban pynbiang bos ban leit buh leit shaw ïa ki samla pule jong ka skulbah NEHU wat ha ka sngi Saitjaiñ ruh. Na ka liang jong ka NEHUSU ka la weng noh ïa kane ka jingïakhih bad la plie tala ïa ki gate. Security, security. Kaba pynlong ïa phi ba pynplie noh ïa ki gate ba phi la shah ban rung kali. Te kane ka step mynta kane ka jingïakhih jong ngi ka dei na ka daw ba kim lah ban pynbiang bos mynne mynstep haba ki khynnah second sem ki don exam. Te hynrei haba ka exam ka don ki bos ki dei ban don, hynrei kim lah ban pynbiang napoh ka administration. Te ngi la ïa khang ïa ka gate jong ka ban rung shapoh NEHU mynta ka step. Te bad hadien shi kynta ka jingïakren ka jong ngi, ngi la ïoh ka shithi na i in charge jong ka transport ba i la pan map ïa ka jingbym lah ban pynbiang ki bos. Bad i la kular ruh ba naduh mynshem taïew, naduh la shim taïew kin pynbiang noh ïa ka weekend bus bad kin ïaid beit naduh la shim taïew. Te katno tylli ki dei ki bus kin pynbiang? Dang bakla ar tylli ki lah ban pynbiang. Hynrei khlem pat ïa, ïa khlem pat mention namar mynshuwa ki shu ïaid ar tylli ki bus. Te shu buh da ki khynnah ki don exam pat hato ka la biang ne em tang? Oh, lada ki don, haba ki don exam, ki bus baroh khoit kin sa pynbiang beit napoh administration. Te na kaei ka daw lehse ba ki khlem pynbiang bus, phi khlem kylli na ka? Ki ong ka dei na ka daw ba ki khlem ïoh jingtip ba ki don exam ki khynnah. Kumno ki khlem ïoh jingtip haba kat ka, ki dei ka jing miscommunication long ka miscommunication hapdeng jong ki controller bad jong ka in charge jong ka transport. Dei na ka daw ki khlem lah pynbiang ïa ka bus mynstep. Khlem ïoh lypa ka jingtip, hynrei ngi haba ngi la ïoh mynnin ka jingtip ngi la ïa phone, ngi la ïa kyrpad ban pynbiang ïa ki bus, hynrei na ka liang jong ki ki ong khlem lah shuh ban pynbiang bad ki la die palat. Na ka jingïakren la sngewthuh ba ka exam la sdang kumba la shi taïew naduh mynsngi nyngkong. Te haduh mynta kim khlem ïoh jingtip. To ngi lah ban ong ban ba ki la kai man ïa ka lawei jong ki samla pule ka jong ka NEHU. Kata ngi lah ban ong hi namar ba khlem shim, khlem kit khia ïa kaei kaba ki dei ban leh. Bad ki la long ba leh kai shai kaei kaba, ka lawei jong ki khynnah.